Ka singiba ar katiyo kaba ar penriu ka por lajia ka jingple baningkong na sikharia kalenong ba pra ka kot ka ar pho hadu ar pulai utrai ki pai u ong kumni ki pai benriu kindang u yawan wat ki basyong habapun kinong ba ki basyong hakawai kanong ba kin le shakawai pan kin ya ong yang in le shisndon panrong karpat yak jingsbon try pat banwan yo try yak pai ngate ngan le bun ki pai ben riu wat ki chai ben riu badon bor kin yawan bat banwan yo try ki pai ha Jerusalem bat ban karpat yak jingsbon jong try u try ki pai u ong kumne hatu ki sngi shipheungut ki rangba na ki chai ben riu jong baro ki chai kitin kin yabat yak chai kop jong u chu kin ya ong yang in ya late lang bat phi ban na ba ni la yos nyau bo blei udon rengkat bat phi ka ktin jong try ni sungu yau blei klab shim ka sam ka ba pra phan nyu khot i wei lai ta te ru ban nyu ka jing pule na gospel ba khoi ke kum Lucas kalanong ba kandai khot san wei ru san riu kat ba ki si ki nang chan haba yo Jesu on sa shimno shabneng ula rai ben let che Jerusalem de ula pha ki nong lam ktin hashwa jung u ki ban let bat an rung ha ka snong yong ki nong Samaria ban pen kre nak ban ta jung u Henry ki tai ki nong try snong kim tre ban priang ya u amar ka daw pau shai ba mut ban let che Jerusalem haba ki sun ran jung u Jacob bat Yonis kile ya i ka ne kil ong ko kan ran mekwa bangin khot ya ka ding na beneng ban thang du ya ki Henry upat ula paiktin bat ula mai ki bat kila le no shakaway pan kashnong ka gospel jong try ka jing ro eme Chris